Ka jingpule na ka kitab ujo wel kalinong ka beningkong, ka dukod katlay hadu katsan bat kalinong ka baar, ka dukod iway hadu ar. Ko lingdo, hi kibaterwa jin knya ha kaduwan utray, do pong da ki jain snow si bat to yam, ki sha ka temple, bat to sa baro shimien ha ki jain snow si. Don ko ne wan banterwa ha ka ying Blei jongpi. Hukum bakin sha jing in, khot ba un pen long, ka jing ye kindu mani Blei, to lum lang ya ki nong ya lam, bat ya ki bait ba juda baro ha ka temple Blei kin rad jongpi, bat tok ang ha u. Ka sngi jong utray kalajan, kan sa wan ra ka jing jod na ubadon bor tam. Ani kat nu ka jing shirkay kata ka sngi. To pot ya katuroy, to pot penting haziyon, ulum kentang jong Blei. Kipait juda baro kidei ben kyu na marla janwan kasngi jong utray. Kan salong kasngi kabadum yongan, kasngi kabadum loo bat kabayongen, lakum ka jingdum kabapriang halor kilum, wan pau kakenhon bamla nyo. Ka jingbun kat kane ompat judon, menno bat om don shu lano. Ka ktien jong utray. Kasam kandai kadkod iwe hadu ar, san hanyo hadu pra bat katsan. Ngan aingu ya utray da kado no jonga baro, kan pen bana ya ki kam pila ba me lale. Ngan shat kemen da kajing snow bha, ha me ngan yaro yame, go ba hakli tam. Mela kinhin ya ki jat bin riu, mela pindu ya ki riu baman, mela pindam ya ka kirteng jongki junom la junom. Henry utray ulong sim junom, ula seng yela ka ket ban bishar, ubishar ya ka perthei da ka hok, ubishar ya ki benriu kat kum ka jing shisha, ki gentle kila hap ha ka liulem, ba kila ti, ha ka jar ba kila riam, kila ngan la ka kajan. Ka gospel kat kum ulukas pukhuit kalanong kabakhatway, kad khot katsan hadu arpo Henryu. Henry don daki kibaong, day da u Belzebul, urang ba kiksud ba u no ya kiksud. Kiway pat kila kwa banriam ya u kumta kila ong, pa unle kaway kakam pila pan pen I ya kajing menjur u Blei. Henry u Jisu pa u tip ya kijing perkhat chongki, ula ong haki. Kanu kari, kabayale makinti kan jot thiyaw. Kaying kasem, kabayapat kan kelon. Kumta, lada kahima usoitan, kayale makinti, kumno kala banne. Naba piken no bangabe no ya kiksuit hana ba aibor u Belzebul. Lada kadei da kumta, bangabe no yaki, kibriu jong pipat, kibe yaki da kumno. Kibriu jong pihi, kipenrem yapi. Nga be no ya kiksud da kabor u Blei, bat kata kapen sabot bakahima u Blei, ka lalawan hapdeng chongpi. Haba u riu klan, u balabyang bha ki atyar u ap yala kaying, ki mar ki mata jong u baro kishngan. Henry ladaw bakham klan, u yale yo u, bat u job u rong no baro ki atyar, ha ki ba u la shanya, bat u yasam ya ka ba u la lute. Jar u bam long bat nga u long persha yanga, bat jar u bam yalum bat nga u pen sapra. Haba u mensim bomman u mi no na u briu, u shankeleng ka rai e raidam, u wat jinja than. Lada shem u ong haladay, ngan let pai biang, sha ka ying banga la ino. Kumta u la let pai biang, bat u shem ba ya ka ying la pen khun, bat la pen riam ha, kumta u let bak nangta, bat u wan yalam sa hinyo ngut ki mensim ki bakham sniu ban ya u, bat ki wan shongdu hangta. Habakun ka jinglong uta ubriu ka khamsniu ban ya ka bamin shua. Ka gospel jong utray.